kane ka sorkar ka thmu na ka bynta ki riew ïeit ri. Ym tang ma nga, ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher, kum la dep kren na u Bah Best mynne, 30, 40 tylli ki kit ïa ki case. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa une u Rymbui. Rymbui. Phi tip u Rymbui? Ko Rymbui. Phi ong nga dei u nongwar ba shlur dei. Nga dei u nongwar ba shlur. Me la leh aïu na ka bynta kine ki nongpynïap ïa u Bah Cherish? Ko Rymbui. Wat nym pynlong funny ïa kane ka jingjia ba la jia ha Mawlai ha ka shnong jong ngi. Wat nym pynlong kum ka jingïalehkai. Me la step down, mynta me la kiew biang. Wat nym pynlong kam kai, nga ong. Lada ba dei shisha u nongwar ba shlur, tang shi signature, lehse naduh DGP haduh kine ki SP ki dei ban suspend immediately. Dei ym dei? Pyni ïa ka jingshlur jong me, hangta ngin sa ong me dei shisha ba shlur. Lada mem pyni, ngin pynthong skat noh ïa me. Dei ym dei? Ngim banse. Sngewbha, ko Rymbui, ki longkmie jong ka shnong Mawlai jong ngi ki la pynbiang ka skat ïa me. Dei ym dei? Ka skat ha ki kolor kiba pher bapher men ïoh lada mem lah. Lada mem lah ban suspend ïa kine ki mynshuwa briew, men sa ïohi ïa ka skat kaba kumno, kaba tight ne ka skat kaba loose ha kata ka por.